Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Da ki pautali ki kali ki yang lain hajrong jong ka jingking wa lukha hasuna perdi. Ka ei ka banji aya kene ka jingking doi doi ka bala rimbaha lapalat sapos nem. Long le no ei ka jing penjari kendon an na ka district administration omdan basngap namar omdan nong pet nong pahara ka ki siu suna perdi unit nakapor kasat pensngau sikibor bahalor ba omdan pat ba peskor kene ka jing yang lain ki kali ka dei namar ka jing sakut blok na ka jing sniu palat ka surok NH6 ba ka jing tua jonga khendau hatanal. Makakuha ka na wayang bagay sa'yo, pagka na snap. Karam na.